Kakenra Droks ka New Trap Youth Council HYC hakalang kejala kumbala saki manla kapor kamsyam lakot tang hakjingyo banbat yaki babun ki blongop hau niu jingdi ubas niu hanrei ban wadru yaki lat kilanti ban Phah yaki ni ki Samla siki jaka a jing Sumar lani ki Rehabilitation Center bat ban pentmai biang yak jingim ke jongki haka arpulai trik naitung arjar pusau ka New Trap Youth Council HYC Mawthadraishan Circle hapo kejilam Presiden u Samla Shembor Langren Hakasian kebaningkong kebalayo ban Phah Sumar yo wayu Samla Shaka Life Again Foundation Rehabilitation Center kabadan hajala Assam kumen syukudo bau ni Samla udai bakaseng kalayo ban bat kurup Droks hakamit jongka arpotrik naitung arjar pusau bat hadien kejias selok bat kibahiyeng hasam nolor ni khna kilasim yakarai ban Phah noi u Shakate ga jaka a jing Sumar Haba ajing kran Samla Shembor Langren Presiden HYC Mawthadraishan Circle ulapan pau ye jing sngok men ba menta ka singi kila yo ban yalam no yu Samla ubala Kyrni ha jing di yo Droks la bon snam lengba ka jing sngok thu Jingmut jong ka seng bat u Samla ubala kot Jingmut ban kala ka bamut bat ban emno ya ka jing em batmai ka seng kala kentu ye kinong yalam snong ki para seng balang jong ka than bakin long ki bohusiar bat khamtam ka jing kentu ka bajur ka lech chaknat narcotics jong katanat pulet bakan simkhia ya ka jing stang ban rung jong Droks ha Mawthadraishan bat ha ka district eastern west hi brok away ngidap dak jing smoke man hadu kata-kata batang ingit scam bagan ingit lek sai kedai ka jing alam bastat ke jong play nakamta jong ngikum ka seng bat kerpang jong ka wei ka long ying nang ni napo ka dong ka than Mawthadraishan jongi hak ba mata ka si ka ba jong ka tayo nilayo ya ka ban yalam no ya uni Samla wei ni ki Samla jong ka dong ka than Mawthadraishan ubala Kyrni bat im singi nakamta ban pendun kam ya uni u jingdi ubasni ubalong udrok haki snam ki bala bun snam ba hadu mata tileng ba da jing sutu Jingmut jong ka seng rekat bat ki ka sem ilarai da ki Jingmut bat jing kut Jingmut jong nu Samla bat im no ka jing im ka batmai tinagalian jungi kum ka seng rekat ki ka sem manta kasi yo ya ka ban yalam no yo nu Samla wei ni ki Samla ubala ngat ha ka ka apot bat ka jing Kyrni yo nu Drok bong jing sneu nang ta ka jing im ka jongi kum ki Samla jong kabri New Trap tina kamta unif Samla ngin nakalian jungi kum ka seng yo ya ka ban yalam sepo Alive Again Foundation hangti hapo ka jala Assam tina kalian jungi kum ka New Trap Youth Council sa hisen ngi kerpat ya ki pajba nong sunong jong ka dong ka thai Mawthadraishan ka district eastern west hi borok kawai ba nakalian jungi kum ka seng kum bangila sedang ya kene ka thma persya yu Drok nadu ubnai jemang jong taw snam arajar pusau ban yelek persya ban dengkong ya ka jisniu jong Drok ka bala wan ban sar ya ka jing im bat ya ka longren yang jong ki Samla jong ka jab New Trap ti hadu mentamane nakaliang jungi kum ka HYC i klempat syong klikti gila persyang hi halagi jong ibot ibor naga beta ban rad dengkong bat ban thau thamai pat ye ki Samla ki bedon ka jing kala ka bamut naga beta ban im no ya ka jing im ka thamai khnang ba kinom ngop ha ka ka jisniu ba gila sya yalam bakla hakini ki snam bat ki po ki bladap no baro kentang ye wai nakaliang jungi kum ka New Trap Youth Council ngi sngo ban kerpat red ya ki noilam shnong ki bafarofer ki paraseng balang ki bedon hopok ka dong ka than Mawthadraishan bat ka district eastern west hi borokoi bangin long ki bahusiar bat kerpang ya ka tanat jong ka narcotic force jong police department bagi bat simkhia nagamta ka jing sedang bandrung jong ni Drok hopok ka Mawthadraishan bat ka district hi borokoi khnang ba ka jing terlang jongi borok kan wanra bat banginom ailat setia bu ne jing sneu ubala sedang ya ban sar ya ke jela mi kaliang jongi unom yo bandrung hapok ka dong ka than Mawthadraishan bat ka district eastern west hi borok kawai kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kasngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tain em ya ka met jungi mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Ray man kapor yim ju yo ai kajing bam ki batay ka met ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kma ba kumno ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kajing bam ki ba Phah hakrukom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana
Iyo yakini ke jingpang namar kimyo ya ke jingbam bantei ya kamen. Ka sorkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam. Baro kindon ke jingbam ka bantei kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A, bat vitamin D. Yakini baro pila banyo na ke jingbam badi ha kidukan ration. Kata kemut ngidan yuk kau 45 pabyang babat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kun ka fortification jong kau kandum kata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong kau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dei kun. Om dan jinga per la da dei ha karukom bu ne rukom shet. Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien. Kum juru la shet ya uni yu kau. Okum ta. Dia kun ka jingbang ba ai ka kwat ka kya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jingbang ba kham ba ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka ba dei sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.